Ïa kine ki saw rangbah shnong dang em lang ki shu ïohi. U secretary yong ka Synjuk, u president, u advisor, bad kamjooh u ex MDC, ryngkat ki waheh dong san ngut, dang ïa em lang ki chirup. Ham mut ba kane ka chnong i da man ko, ko piah, ko pra. Ka chnong yong i haduh katne, dang em ko ka jingïatylli. Dang em ko kata ka jingsñiaw maya chnong. Katwa kamte nga ong ïa phi kam ki paidbah kiwa em naduh ka 20 Muslong Sohkymphor, ym hoi sñiawthuh bakla phi. Kane ka chnong Muslong yong i dang man ko, ko wa ïatylli. Haduh kine ki sngi, bad haduh kane ka khyllipmat nga u ong ïa phi. Nga u phana ïa phi, ïa ka nongrim bad ïa ka jingsakhiat. Neibhah bun kitu ki waheh ki yong i ki u lai leit kynnoh, ki u lai beiñ ïa ka chnong, kitu toh ka jingbakla suda don hi. Neibhah ki wym sñiawsuk de ki u ïakren lang chirup ka chnong ka thaw. Bad i joi por leh wym ïoh de ki u man kam ki nongïalam. Kamte ki da sdang ïa thoh thaw, thoh lad, kamno wanrah, u lai leit khana sha kiwi kiwan ki thaw. Katwa te nga ong ïa phi ha kane ka por, sñiawbha, ki paralok parajor, ki para chnong para thaw, wow em kata ka mynsiem. Kam ha ki por kiwa da dep, ki dang ïa wow soh ïa ka nongrim yong ka jingmaya chnong. Kam wow ni da u waheh dong neitai da wa na Lum Pyrdi dang dep klam u, ong i, wa ka chnong Muslong toh u maya chnong ha. Wat ha Pyrdi da shong sha palat chnong leh, tang wym hoi wow duh ïa ka chnong ka thaw. Katwa te nga ong ha kane ka por, wa kine ki nongshong chnong kiwa maya yong i, dang em ki ha Pyrdi ka jingïatylli. Em katto katne don hi ka jingïapiah ïapra malu mala. Hynrei bunsien bunsien, teng teng hawa i bam ïa ja dang hap ki, katto hap don hi broi broi malu mala. Te lada ym hap i tang katto leh pynïew, wym em kam de u thied surok. Neibhah ïoh ba phi ïoh wa bam ja ki khon ki kti ki yong phi. Te da hap ba pynjan surok mynta dep ki u bam ja. Te da mih u lum malu mala khnang wow ïoh ba i bam sial. Te kine kiwa ïapiah ïapra leh mut tang khajak don hi, mut kamto don hi. Broi broi. Wat da pynleit bam ja leh hap ïong ja malu mala. Katwa te nga ong ïa phi ka. Bun ruh ong ïa phi e pra e kai. Em hi ki kiad ki wi ar ngut mo. Ngi la ki te ki man ruh hi em hi kiwa ki wi ar ngut kan i kat i jingchan nong i i biang bad ki la ki la ki. Te sa wi le nga kyrpad o ïa ka chnong ka thaw yong i baroh i wi khamtam ne constituency yong i. Sngewbha u ïar ti u wi don hi ka jingmut. U man i kam u man u bin bilat. Mhoi u ka la er i chibit chitu bit chini. U man i ka jingmut wa skhem. Bun ka bru mo wa peit pisa ha ni ka por election ngi ong. Kani hap em i jingmut jingpyrkhat i kam i bru hap em i jingskhem i. Kam ka chnong ka thaw ngi lait lait i ka chnong ka thaw. Hap skhem hap ruh i. Kani ka nam ong bi ïa tre ham ïa mlei. Ite daw nga kyrpad jur ka chnong ka thaw ngi baroh. Ko sngewbha i ka kyrpad u ïa ne i ha ka jong ka chnong ka thaw ïa bang sen khloo i. Pat phi ka pom im ka pom i ka chnong ka thaw dang bun i jingma. Ini skit ka ïoh i pat i u experience ïoh i. Ïoh i kut i ka skim ïa ka develop ïoh i hapoh ka chnong ka thaw i. Ini skit ka chnong ka thaw i. La pat phi sa wi i ar chnong. Ko wa em i candidate ïoh suk ka biang kum biang kum mahai ka chnong ka thaw i. Ïa mo chnong tang bun ki jingsah dien yong i ni te daw nga kyrpad o. To u ei ting dien ti ti mon i ïoh ni ïoh wan ti u experience. Kam imlang sahlang u na kreh le kam u ha chnong. Chiphaw khatwi snem ha kata ka chnong si tramer yong i. Nga ïoh u bru u da biang hok u ïoh u leh u ïoh mih u ha ri ka kam sait ha ri ka District Council. Nin sa kam ïoh u rah i ka skim. Ha ka imlang sahlang yong ka chnong ka thaw kam jong i ar thaw soh ym por yong i. Te ngam kwah u klam jingmut jai ki sngap i iwa klam ha chwa yong nga da bun i batai i. Klam sedien la dang bun u klam i ti daw nga ha chwa kut i ti pien nga u duk ha chak ban hi. Ei u Blai u kuk u dok ïa phi. Ha kani ka sngi 21 tarik u man ka sngi. U ïa khai phi dang stet u tymmen hi jar polling station yong i, ïa thap hi, ho Mawlongnai, ha ka 24 tarik wan, u ïoh i jingjop. Kam mut u Mawlongnai u dang chi i baroh ka Mawlongnai Khrui ne. U i te dang hi, khublei shibun, chi jar. Te leit jer ïa u bai u phi u khana phi la dong na to. Wai la nga ïoh. U bru u suk bha u ïa klam. U bru u suk bha ïa khana. Lada khun i noi no mynta o. Lada ïap bru lada em. Lada byrtuit bo lada em. Hei por lockdown le. Katto strike ki chnong ki thaw. Katto strike ki Indi hi. Ni pa ni kam ke NOC lo. Ewa i yu lai ki teste. Wat ki waheh chnong u wan. Itu por dep lockdown. Mem ye wei ong i chen em nur ei bai. Tang lai lai no heh khana phi. Waroh waroh lai ki thaw bha. Khana phi. Nga pynchong ma ni no rim de jet o yu nong mi khmat. Ha kani ki chnong ka thaw yong i. Lada khun i ong hei noi no ka krop o de jok lut wa. Da saram wa ka bro. Uni ma yu phi wa na phi ka history. Ong hi lo jong cham mi wa khut ki bru. Le ha byrtuit bo le no mem o. Le da wa jip ke le mem o. Ma jong cham mi o. Cham bai. Uni u wan bakla batai, map nga. Uni u wan na na phi. Uni u wan na na phi bakla mo to hau bai. Uni u wan le khut bi o byrtuit bo le khut bi o le wan jip ke. Hei ni a klop yong i. Jo em long phi mo mem mo ha ki no ki no ki klop. Wat ïa u ban len ong u, ïa ma ïa sa ri cherkhei cherkhei. Kani por wa dei kini mombati ïa sei ki ngai te. Ong u mombati no wa bom. Nei te da wa na phi. Pyndur ngi ma ïa ini. Te pynchong wa ïa ka nongrim. Ong a hap jied. Jong u bru ïoh u ïa pynemkam. U ïoh ïa krehlang. Khnang u ïoh ïa wanrah. Ha ka constituency yong i waroh kawei. Ka kawei wa toh u pynsñiaw phylla. Nga man o kam u secretary chnong yong kawei ka chnong heitai ha Sohkymphor. Te kamjooh leh tip bait phi wa na ka chnong Sohkymphor em hi u nongïaleh. Man u leh u sitting MDC ha kani ka por da dep. Ka ïa u pynsñiaw ïa nga, u duk u kyrshan cha phi ki nongshong chnong ïa ka Muthlong. Lane ka ïa u pynpyrkhat ïa nga, u duk kyrshan ïa u ma ïa phi. Ka daw u toh chem mo ha kani 5 snem na dep. Wa i kam ki nongpait chnong pait thaw. Wa lada jied i ïa u bru wa mem kata ka jingstad lane ka jingtip. Leng long leh noh i lane pynduh nong ïa ka chnong ka thaw ka yong i. Neibhah sñiawthuh i wa i kam ki nongpait chnong wa i lano ïoh i pyndap pynbiang ïa ka chnong ka thaw bad ïa ka jingemkam ïa ka chnong ka thaw lyngba ki nongmihkhmat. Te lada jia wa nga jied o ïa u candidate wa bieit, lada jop u leh, mem myntoi, mie tam u wanrah ïa ka roi ka par. Mie tam u e i ïa kata ka jingemkam yong ka chnong ka thaw ha waroh ka constituency. Te buh i phi la ka jingkyrpad ïa ka chnong Muthlong waroh kawei. Ho, halor da tip hi. Iwa em candidate itai dang poi cha phi, te phi pathan ki tre chnong tre thaw. Hap duk phi pyrkhat sani. Lada jia wa dang em, ko wa dang jngai na u ma ïoh phi, kyrpad da ka burom u sñiaw rit, u sñiaw bha. Sñiaw bha. Poi noh chirup o. Khnang wa kani ka jingpoi yong phi ïa u pynman wa ka jingseisoh ïa ka constituency hi waroh kawei. Kawei nga chem o kat hi por dang man u ma ïoh phi kam u rangbah chnong ha ka Muthlong C. Da man la u paralok u maya. Da man la u bru wa ïa toh kam na ki por cha ki por. Nga chem mo wa kat hi por neibhah nga la 6 snem nga tu da man kam u secretary chnong ha katai ka thaw. Te chem mo wa u bru Wow ïarap ïa ka jingem kam yong ki para bru. Sngewthuh ïa ka jingeh yong kiwi. Bad pyrkhat jngai u leh ïa ka jingeh yong kiwi. Sa kiwi leh man u leh u bru wa stad bad wa tip. Ho ngam kynnoh ïa kini kiwi ki candidate leh. Em ma kini kiwi ki candidate wa stad. Hynrei ïa ka jingpyrkhat yong nga bad ka jingpait sani yong nga, lada man mon makna ki wa stad leh, duna ki ïa ka jingtip. Ynda duna ki ïa ka jingtip, buh ka jingeh ïa i wow jied nongmihkhmat i, wow ïasaid ïadai i na mynta ka ïap ka im haitai hapoh District Council. Te buh ka jingkyrpad ïa ki lok ki jor waroh wa dang jngai na u Mayo wan phi, wa hap hapoh ka Sohkymphor, ka Byrwai, ka Rajai, ka Jalyiah bad kamjooh hapoh ka 20 Muthlong Sohkymphor constituency, wa sngewbha, sngewbha kylla thiah kylla dem. Kylla thiah kylla dem. Khnang wa kani ka jingvote ka yong phi ïoh man ko wa kordor. Sngewthuh i, ka jingvote ka yong i man ko ka jingkyrkhu ïa ka lawei ha ka 5 snem. Ho ju em ki lok wa ong, lada jia wam hoi 5 snem jied wan i da uwi. Hynrei nga kyrpad ïa phi, ka 5 snem ym toh ka tbin. Ka 5 snem toh ka por ka jrong. Lada 5 snem u duh ïa ka jingmyntoi, pyrkhat da phi da nga leh. Mar kawa 1 snem u duh ïa ka jingmyntoi, tang sai ha ka 5 snem ba than. To da pyrkhat sani bha. Nga ïa wa uni u candidate wa maya yong i, wa lada poi u ha ka thong, ngam ngait ïa wa to u chat kylla u i. Katto man u kam u nongpait shnong pait thaw, em uta ka mynsiem u sngewrit, em uta ka mynsiem u kyrchan ïa kiwi tawan. Ynda jop u than sngewthuh ym da em u ha ka bor. Daw em lang u chirup wa i barabor. Te ngam kwah pynjrong ïa ki ktien ïa nga. Ba ini don i kitbok kyrwiang ïa kane ka shnong ka thaw bad ïa phi ki lok ki jor wa em ha kane ka thaw bad kamjooh wa em sha ïung sha sem. Ei U Blei u em lang chirup phi, ïoh ïoh i dei chait dei nang, ïoh ïoh i dei man khih man khan bad ïoh ïoh dap u biang i ha ïung ha sem. Nin ka dorbar ko man heitai ha ïa ka khubor ko bha. Ei ngei ong ki katkam ka jingïaleh katne, katkam ka jingtip yong i. Lele u ïoh wan phi, u wan biang. U prah. Lei ngut kini candidate ku ïakren jop ha katkam ba man katte. Kini ong ngi ki jingsakhiat. Ka chnong yong phi toh ko heh bha ko 4000. Kat u duna 4000. Hajar kane. Nang ni utu wi u candidate u mih na chnong yong phi tu thik kam u player ball. Wam suk de chong hap khilan met bad hap khilan ïa ka met la jong man la ka sngi. Kane toh ka jingsakhiat. Dong ine ha ka jingsakhiat wa ka chnong yong phi 4000 vote. Ym ïa leh de. Wat ba kini candidate ko em. Toh ka vote yong ki 1400, em wa em 1800, 1900. Kane toh ka jingsakhiat. Dong kine nin. Lada jia wa dem phi ha kane ka kynti. Lada pynmih candidate phi la chnong yong phi, ham ju wan de hajar ïa. Ne sarom ne wan de hajar ïa. Kat ka chnong yong phi dang rem. Ong ngi, lada jia wa dang phi, wa ka chnong Muthlong ka wi na wa jah burom tam. U mem jingsñiaw ïa u candidate wa da pynïeng da ka chnong. Kane to i kane jingong yong phi. Neibhah wa i hitai to em hajat kan hi duna i 4000. Te ïoh luti wa ki nongshong chnong yong i, sngewbha u kyrchan ïa ka chnong yong i. Kor kyrchan ïa u candidate, kyrchan ïa ka dorbar chnong, u dep rai. Kyrchan ïa u candidate u dep pass na ka chnong, na ka dorbar chnong, u pynïeng na kane ka chnong ka u candidate. Ka long te wa ïoh luti ha ka 21 tarik wa ki bru wa em hangne ha chnong, ïoh luti chyrdoit ïa u man ka history u sah jingkynmaw ïa kane ka chnong yong i. Shi jingim. Kane kawei wa sngewsuk bha ïa ka waheh yong i. Em ar tylli ki niam ha kane ka chnong yong i. Da ong ki ka lympung yong phi ha u 2025, 26. Ong ki kine pynat li ki niam. Da ong ki ni ha kane ka lympung yong phi ni u ïakreh bha. U ïarap ïa phi, kam hi por beh leh khlam phi, kam hi por cha sukra phi, ni u ïakreh bha, kam ju kreh. Tang ba, em ba u ïoh phi, u MDC na kane ka chnong, ïa u pan scheme ïa phi ha ka por lympung. Tip ba dei ka por lympung to ko heh bha jinglut. Lada kam noh noh u lut ka lympung to 50 lak. Ko para chnong, wa ki wi ki niam dang em jingsñiaw ïa i. I kam ki nongshong chnong sngewbha i pyrkhat bniah bha. Kane lympung la kawei na hi u pynjah burom ïa i, lada i um ïa i u pynbiang pyntoh ha kane lympung. Te ïoh luti u candidate u da pynïeng da ka chnong. U jop u, ïoh luti wa u toh uwei u nongthoh scheme ha kane ka lympung yong i. Haba kiwei kiwei ki balang nang em jingsñiaw ïa i ha kane ka lympung, wa i ki nongshong chnong to em ka jingsñiaw yong i. Ngam kor, ngam ka chibun jai. Next step dang i chem u candidate yong ka BJP hei Premier dang i cha. Nang ong u ma u do MDC ha ka chnong yong i mhoi de. Ong kam no thim le nante wa ar mut phi le. Ko da lai bru si bha chamei si bha chopi. Ong ïa nga ma, kat ba sñiaw wa heh ka ïa tok pynnoh chite. Lada pynnoh i, ni sha dem. Lada sha dem, wa ka Muthlong. Hap san snem ka wan, phi ko ar liang leni. Kani tok di sti klam. Da ïoh ïa kata ka jingïaid shah ka yong phi. Da pynïoh phi leh ïa kata ka jingmaya ka yong phi. Neibynta u kyrchan ïa nga ka u candidate ïa Monlang yong ki soo ngut ki rangbah chnong yong kani ka chnong ka yong i. Te khublei ïa ki paralok yong baroh kani ka constituency ka yong i, ki chnong ki thaw. Naduh Namaskar, Byrwai, Sohkymphor, Jalyiah, wa na Rachai, na kani ka chnong Thadmuthlong ka yong i, wa na Pasyih. Ei khublei ïa phi ka jingwan yong phi sha kani ka election campaign. Ko man leh ka sngi ko haduh yong une u snem 2025, ïa toh kani ka election MDC ka yong i. Te nga na ka liang yong nga, um ïoh u ong iwei i kyntien, iwei donhi, iwei kitbok kitrwiang lang i. Ngait skhem mo ka jingwan ïa ap ïa sñiaw ka yong phi, to ka jingkyrchan ka yong phi, neibynta ïa u ïoh u man ïa ka u MDC, dei u jied phi ïa nga lyngba ka vote ka yong phi ha ka 21 tarik, ha ka symbol yong u Mawlynnai. Kane ka kam MDC to ko da angnud la bun ki snem. Hynrei ha kane ka snem da ïoh u ïeng shit kam u candidate lyngba ka jingpait jingbichar yong ka chnong ka yong i, na ki committee ki u pher pher haduh ka general meeting ko man hini hi thaw ha ka sngi 28 tarik December 2024. Te ïa kane ka jingangnud ko nga da pynpaw da pynïoh wa em ha ki jingmut jingpyrkhat ki yong nga. Ko chakri ïa kane ka constituency. Lada phi ïa u bit ïa u biang phi ïa nga u man na kam u chakri. Ka jingtyrwa ka yong nga ha phi. Ym toh man la jied phi ïa nga u man u heh, lane u man u sahep, lane u man uto u phi, u hap kheiñ, hap burom phi, haduh wa u wit ka ktien ka thylliej. Lada phi jied phi ïa nga u man na ka u MDC, nga toh u chakri, phi toh ki kynrad. Na ka liang ki waheh na ka chnong da phah khnang ki ïa nga u him da ka independent, toh u ïaleh na ka party. Neibhah ïa u man u laitluid. Ei wa kane ka jingjied ka yong phi u man phi leh kiwa laitluid. Wa mem ko teh ko kdok, wa mem leh ko puit da pynthut da ka mon ka yong phi hi. Da kata ka jingmut jingpyrkhat wa phi pait jngai phi neibynta ka lawei yong kane ka constituency ka yong i. Nga ka ïa u pynman ïa kata ka jingangnud yong nga. Ka wa nga ïoh kat ka u man khamtam katni. Ka jingeh ha waroh ki liang. Lada pait ha ka khih ka kamai, u mem dei kata ka tynrai ka u ïa u ong da katu u ïa u im. Lada pait ha ka pule puthi, dang mih ki snem, dang shynna wa hiar, wa ïaleh, wa hiar ka khih ka kamai. Lada kyrkhu sha ka rep ka riang, ka rep ka riang nga ïoh la ka por sha ka por da ban tlot. Neibhah u mem kita ki wa ïa chan wa ïa da. Ha kine ki nongrim ko bun jait nga him bichar wa ong lada ïoh u man ka u MDC lyngba ka bor ko ai phi ïa nga u ri thoh ïa ki lad ki luti ïa u chna ki lad ki luti u kamai pynda i ha i ha kane ka chnong ka thaw, ha kane ka constituency ka yong i. Ïoh lehse da ki kynja infrastructure ki u bun jait, khamtam ki kynja factory ki u khin lane ki u heh ki u ïa u chan ki u pynkreh i da i lyngba ki SHG, lyngba ki seng u pher u pher, u ïa kyntu kynrong i kamwa ka sorkar da i lad ko ha ki manbei, da i kata ka women empowerment. Ïa u kyntu kynrong nga u man u em hadien lane ha khmat yong phi, lada em kam phi ïa nga, ïa u ïathuh ïa kita ki lad, ïa u ïathuh ïa ki skhim ki u pher u pher. Ha ka rep ka riang la nga kular wa ki nongrep ki yong i. Nga u em mo ha ka timun ka tidiang ka yong phi, lada em kam phi ïa nga. Kamwa dei phi ïa nga kata ka bor.